Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah, ka Bri News Tab. Ka kynhun ne ka seng saiñ pyrthei bathymmai ka lah ban mih ha ka thaiñ shatei lam mihngi da ka jingthmu ban wanrah ïa ka sur kaba khlaiñ bad ba long kawei jong ki paid nongshong shnong ka thaiñ. La khmih lynti ba ïa kane ka kynhun lane ka seng saiñ pyrthei bathymmai yn sa pynbna mynta ka sngi ha New Delhi, ha kaba bun ki nongïalam seng saiñ pyrthei ba paw ka thaiñ shatei lam mihngi kin ïadon lang. Na pdeng kine u Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya bad u National President ka National People's Party, NPP, u Conrad K Sangma un ïadon lang. Nalor u nongseng ka Tipra Motha Party, u Pradyot Bikram Manikya Debbarma, u nongai ktien barim ka BJP bad Myntri ka Nagaland, u Mmhonlumo Kikon, bad u nongseng ka People's Party na Assam, u Daniel Langthasa, nalor kiwei kiwei. Katkum ka khubor ka Tipra Raha Indigenous Progressive Regional Alliance, TIPRA, ba ïada bad ba la ïalam da u Pradyot Bikram Manikya Debbarma, ka lah ban ïasoh noh bad ka NPP kaba ïalam da u Myntri Rangbah ka Meghalaya, u Conrad K Sangma, ban thaw ïa ka seng saiñ pyrthei kaba treikam haduh kawei ka thaiñ shatei lam mihngi. Ka Tipra Motha, ka seng riewlum ba khlaiñ bha ha Tripura, ka dei kaba wan ba ar ha ka ïing dorbar ki MLA hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ ha Tripura, da ka jingdon haduh 13 ngut ki MLA. Nalor kane ki nongïalam na Dima Hasao ha Assam ba la ïalam da u Daniel Langthasa, khun u nongïalam ka Congress u Nidu Langthasa, uba shah pynïap ha ki kai khlaw jong ka Jewel Gorlosa ba ïapait na ka Dima Halam Deogaon, DHD, ha ka 4 tarik jong u Jylliew 2007, la khmih lynti ba un ïasnoh kti lang bad ka NPP. U nongïalam barim ka BJP, u Mmhonlumo Kikon na Nagaland, uba la ïehnoh kam na ka BJP ha u Nailar mynta u snem, u dei ruh shi bynta jong kane ka kynhun thymmai. Ka khubor ka ïathuh ba u Pradyot Bikram Manikya u dei uba nyngkong eh ban tyrwa ïa ka jingthmu ban seng ïa ka North East People's Party. Bad u la ïakren bad bun ki nongïalam seng saiñ pyrthei ha ki bnai ban wan ban lah pynurlong ïa kane ka jingthmu. Kane ka kynhun kan kren sha ki lad pathai khubor mynta ka sngi ha New Delhi, ha Deputy Speaker Hall, Constitutional Club of India, Rafi Marg, New Delhi, ha ka por 1 baje nohphai sngi.